Nagabenta ki kubor paman kasi pet pat subscribe ya u Antonio. Unong rem ubathung baten me ubari jingri lara uyo bandi hi ukham yo nong bon namar utim ye ga jinglet bat jingtrai minat anda habla be kapor bandi. Ulat pathai udon ban pin ka we ka kubor ban pin I ba we unong rep baringam na kerdem kulai 0 point ribhoi district ulawan va ya ka Ngap ringkat ka rongam ban wandi ha kayeng office tray kam jog secretariat ha ki por balong train. Uday unong rap ubla di ngam shishilong ulapan pau ka jingmen ba ulala abha bandi tang hapo shi tengkenta ula lut ka ngam na ka jingwan boy ki nongtrei kam sorkar ba wan thit ngam la sakhi ba ka ngam ba wan ra uday unong rap bari ngam ka ka ngap ka ba bha badang su sei bek ni ka sing ngam uday unong rap wan tit shi bordi udi sans pa tengka shi ki mana? Lama, tak asam. Corner. Ngap loh. Bukan dia siapa sebab tu pun ini berapa lagi yang lagi. Jenjang lah, bukan seliu lah. Lemuan tenang rak, tak masuk. Kita ni lagi nak arau sudah. Macam ada kita anak. Jemput nak pergi.